Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nagabati CTV ni pediang sobai pi barok syaki mat kimat mentaka janmet kasniyo umni ka arhoi Tarik Lber arjar apnrio kimat Khubor naga Jylla. Nin kasni ke dorban mangtengka jong ke Pyrthei Hills Autonomous District Council kalau menjur ya ke mangtengka ke ba duna khat san klon rufu arlak laifu prahajar san spa tengka namar baga jing pelut pensep kalau poi hado lai spa khandai klor arpun reulak prapojar san spa tengka kat baga jing mi pat kalong ar spa khandai pulai klor rufu saulak saupu arhajar tengka na bentau snem arjar arpun reu arhajar arpun nyok. Kamat ia keren lani ka motion ka balawan ra dau MDC ke seng Congress na sapai sa sniang uba rikut en parian. Halor kumno ban yada bat ban penklan ya ka culture ka jing itu ya ka jait rio trairi jaintia kala tap klut hadian bau chief executive member ka JHADC uba tombor siwat ula keno ba don ka jing tmu ban penja ya ka jaintia dau nong yalam ka voice of the people party. CEM ula penpau ya ka jing smokia halor kani ban ula khot ya barok ban ya trei lang ban penne ya ka buram ka jaintia. UMDC ke seng Congress uba rikut parian ula ong ba lengba ki lightly ki ke kata ka ketien ka kendo bat ka kur ki dei ki bala ban yada bat ban penne ya ka jait meriu jaintia. Uba rikut ula ong ba ukiu banengkong ukdau ya ka ketien kumta ladon kamban penkela pentemai yaka AD rules jongka Pyrthei Hills Autonomous District Council kenang ban kam perking syusyu yaka kendon shispa arpupra jongka AD rules kebabatai mono balak ban tap vote haka election MDC jongka council. Ka Garo Hills Autonomous District Council kan sapelong ya ke dorbar kerpang ka ba arsni haka arpulai bat arsau Tarik Lber ban menjur ya ki jing penbaik temai ya ka AD rules hadian ba kalami ka jing persya ya ki wei ki jait benriu ki bemdai ki Garo bani shimenta haka election jong ka Garo Hills Autonomous District Council. Ka St. Peter's Higher Secondary School lai lengkot kala play perdai ka Diamond Jubilee lane ka jingraki ka jingyat lenti ka ban riu pusnem jong ka school ban besar ya ki umpok liu jing start ya ki kena na ki snong ki badon hapo ka tain riwa. Kinong yalam jong New Trap Integrated Territorial Organization kila ujor dagador khas how Director Corporate Affairs jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited halor ka jing penlong ku dambo tiar da ka Ryangdo Veneer Private Limited ya ka jaka jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ha umyam. Hakajo Khubor ka seng kala ujor ru show Chief Conservator of Forests halor ka jing penon kam ka Ryangdo Veneer Private Limited ya ki machine ki bahe klem da yo ya ka jing menjur nagatanat forest. Ka Shubham Charitable Association kala pelong ya ka jing ai jing kai japang ka kot ka khia bat ka jing sumar kho jong ki Pyrthei hakapor bopoi benai ya ka ba la pelong ha St. Margaret's Higher Secondary School Shillong. Ya ka ni ka program la ai jing penshai la pelong da ka jing trailang bat ka Operation Cleanup ka Martin Luther Christian University Shillong ya ka bala ai jing kershan da ka Star Cements Limited. Kipulit ka East Khasi Hills kila penmi ya ka jing maham syaki paj ba kham tam ya ki kimegi pa hadien ba ka wei ka video kala sapriang ha ka social media ha ka bala ringdur ya wei kena hybrid uba dang nya hasurap ya tuk tuk ka ba ya da ka battery. Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Vivex ula ong bakat kum ka video ka bala sapriang la antat bau hybrid udai uba dang don hapdeng karta ka ba saw hadon riu snem bala yoi bau la nya ya ka tuk tuk hag surok ya pai ba ka ba bu jing ma bat ka ba long ru kum ka jing pen ken ya ki kendon jong ka Motor Vehicle Act 1988. Kawai kakali Maruti Alto Rongsau registration number ML0 San Z San Kandai Not kala tanra yo wei kuna barangnya bicycle hasurok ba
Ukana ula kelon Hamadan, bat ula mensau jur, bat markum tahi, ki brio, ki badan hajan, ki bayo ya kani ke kila lek wood, ban yarap ya bat kila pentip syaki pulit. Kat bau nongnya jong kani ke alto rong saupan, ula pet krat no, bak marsen dep tenra henrei, ki ladon ki bayo hakapor bau tenra kum tau wei rong ba, ula ketong ya kani ke kali, bat ula lap hal laimer siteng. Bat ula pak pai biang syaga jaka ba utanra yau khana uba mensau la penkit no bak civil hospital Shillong daga gypsy jong ki pulit kat baya kani ka kalipat ki pulit kilatan no. Kinong yalam ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People, Southwest Khasi Hills District. Rengkat ka jing senran lang jong menteri kisnong mau bidong uba tan Lber ke kharai kila lech ngolem bat ajing rap daka song pisa bat ki marbam rengkat bat ki tiar ya ka longyeng jong ka kong Rosinabel simli kabadon nyungut ki khon kaba ladu no ya ka yeng ka sem kaba la plu dang shen kinong tu kila lek kendang ya ka wei ka dukan di mobile hab hoi lembong bat kila yo rong tu kumbah nyong ni prateli ki mobile na kani ka dukan ya kinong tu kibale ya kani ka kam layo ban ringdur leng baga CCTV camera bat layo I bakidon kumba lain ni saungut. Utrai dukan uba ban job supai ula lek ban ujor ejahar pers sya yaki sya PIC kap mara. Shibenta kum ke jing pen krek ban rakhe ya ka World TB Day ka ban long ha ka arp Tarik Lber arjar arpun rio ka RP Chest Hospital Shillong kala penlong ya ka jing merek thong 10K run. Kapang pedeng jong kani ka jing merek thong kalong yes we can end TB. Ya kani ka program la penyai da ka Meghalaya Tuberculosis Elimination Network rengkat ka jing trailang bat ka District Tuberculosis Office NTEP East Khasi Hills District. Katunat Agriculture jong sarkar Jylla lengba ka I-Team 1917 kala penlong ya ka yo ginong rep haplau jong ka Office ka Fisheries. Kani ka day ka yo kaba ki jupenlong manlau benai ban tenrong ya ka jingmi jong ginong rep hakaba kinla ban penya yo ya ki mar ki mata jongki. Kasamla Sanfida Nongrum kabalong ka Thei yelek kai football kabami khmat na ka Jylla Meghalaya haka kenhon yelek kai football jongkari India kala lek ban ya kendo yo menteri rangba ka Jylla u Konrad ke sangma hakamra tre kam jong u hadin bau menteri rangba ka Jylla ulapan banadang shen ban ai jing kersian pisa arlak tengkai ya kani kasamla namar bakalayo ban tap ya ka goal na ka benta ka kenhon yelek kai jongkari India haka jing ya kun persya ya ka Vietnam haka lempung yala kai AFC Women's Asia Cup kapalalong hanong ba Perth, Australia menhaga Tarik Lber arajar apunri. Menta ngini pai syakimat Khubor na Kylleng kari. Yaka Eid al-Fitr gaba kut jongka Ramadan larake ha Kylleng ke Pyrthei dagi jing duai bat ki jing lekmen. Wat lagi don gitan gi barake yaka dak basngap jar namar ke jing yelek ma kabadang yai beteng. Kata masa ka pen I ya ka jing sngongo ka jing IA bat ka jing ya teli hadian shibnai jo ka jing sya jing et ka jing duai bat ka jing perkat baken jaman si. Menteri rang bado gari Narendra Modi ula ai kublai ha ka sngi Eid al-Fitr bat Navroz da ka bakit bokker wiang ya ka jing suk ka jing kemen bat ka roi ka pari ya baro. Ka Eid kadai ka jing penkut no jing sya jing Eid Ramadan ka shibnai lenter da ki jing duai bat ki jing ai sobha kat ba ka Navroz bat ka dai ka jing rakhi ya ka snem tmai jong ki nong Persia. Ka Communist Party of India Marxist kalakot ya ka jing ilang bakarki namar ka jing bompoi sya ka rai ka bakut halor ka jing yabate bat sam kam bat ka DMK na ka benta ka election sya ka ying darbar thawan jong ka Tamil Nadu. Kat ba ka DMK kala terwa santeli gisit ka CPIM pat ka dawa la kumno ka ju ka jingbuon kumba mensua ka ba penlong ya ka jing kren banomla ban ya pendai. Kumba sispa sanpau hadu arspa ngut ki pulit la pahara ha utam nagar Delhi ban pentikna ya ka jing yai baik ya renti ka lekmen Eid al-Fitr wala ka jinglong jingman kalong ka basngan.
Ka jing pahara kum ni kalong ka jing yap jong wei ubriu na ka jing yakan at shit niam holy dang shen. Wei unong yadai ki masi ubala tip kerteng kum u Chandra Shekhar bala jusin ru kum u Farsa wala baba u lasya penyap ha mathura ha ka kali basyong ki brio ki bala subab ki dei ki nong khayi masi to kat ba u kthong ye ki da ka thuk thuk. Menteri Rangba ka Uttar Pradesh u Yogi Adityanath ula hukum ban le ka pateng hadien bala penyap ya wei unong ya dai ki masih ha mathura da ka pentikna ba ki ba le ya kani ka kam penyap priu kinom lai. Lakem ya wei basuba kat ba ki wei pat kidang Pyrthei bat ki pulet kila penklan bahaya ka jingpahra kat ba kidang beteng ya ka jingtoket. Katanat election kala pendep ya ke jing penbet bengkia siliang ke ban nengkong ya ki EVM VVPAT na ke benta ki election ha Assam, Kerala, bat ha Puducherry ban pentikna ya ke jing khot bat jing renti. Karukom terekam ka ai lepa ya ke machine syaki constituency bat ki Jakarta tap vote ban yadan na ke jing penkela bat ban pentikna ya ke jing tap vote ke bahok. Ka Menteri Rangba jong West Bengal ka Mamta Banerjee kala kentok ya ka jingjurip ya ka thup jong ineng thap vote ha ka ba kala kenok bo Menteri Rangba do Narendra Modi uthau ya ka hok jong ineng thap vote bat kala berngem ru bahkan ujor ya kani ha kashari. Kaying bishar kolam additional sessions court ha Kerala kala rai penrem ya u Sandeep da ka baset patok Xi Jinping halor ke jing penyap dusman ya ke Dr. Vandana Das ha hospital Kotara Kara Taluk haus nem arjar arpulai. Kat baki bahiyeng ki khmilti bakayeng kasiri kan rai penyap ya u ki nongya sait ki temu ban ujor ya karai ha kayeng bisyar ke bahakli do. Ka India kalala ban penmi 10 billion ton udoyong mentala arsnem genti ka bapau bakari kala ban yeng halaki jongki kijat ha ka baye dei bat ka jing penmi boarding bat ban penbiang pura kari ka don ru ki pardoyong ki batikna ki la ban penbiang boarding klem jing thot wat ha pedeng ka jing yakan at ha ka Pyrthei entang ni pai syakimat Khubor nak leng kiri ka Pyrthei. Ka sorkar pedeng kala kentaj ya ke jingken tok ba ka US ka temu ban penon kam ya ka India hapo ka Logistics Exchange Memorandum of Agreement ban hiartma ya ka Iran. Da ka baong ba ki long ki ba lamler bat ki ba yalam bakla. Kala pensyai ba ka jing ai jing menjur hapo ka lemwa ka ailat tang ya ka jing kersyan ha ka liang ki tiar bat batai lenti. Om ya ki kam ya lek thma bat kala kentu ya ki brio ban kiar nak ba pensapriang ya ki ham saya. Ka sorkar jong Trump kala mudoi Persya ya ka Harvard University halor ka jingkeno ba kalong Persya ya ki Jew. Da ka ba keno ba ka lek siliang ya ki samla puli Jew ki badai kinong Israel. Kani ka senjam kalong hadien bala penduk ya ka jingbei pisa bat ka jingjur jong ka jing yakan at hadien ba ka Harvard kala pen kentaj ban ko ngo ya ka jingdawa jong ka sorkar pedeng. Kumba arpo ngut ki brio kila yam bat san penyungut kila mensaw ha ka jing hiartma lingsun jong ka Israel ha Lebanon ka ba mut ba naduk ka Tarik Lber mentau senem palat 1000 ngut kila yam. Palat iway point lailak ngut ki brio kila kela petwir hagaba ka United Nations kala penpau ya ke jing sngukya halor ke jingjur jong ki kam tombor bat ke jing sniu jong ke jing long jingman haka liang kalong brio man brio. U Presiden ka Iran u Masoud Pezeshkian ula ong bakari kam kwa satya bani shrut bat ki way kiri Muslim bat ula wer ya ki bani teli da ke jing trelang haka time. Ula keno ya ka United States bat ka Israel ba ki wanra ya ka jing ya pat ya pra bat ula penpau biang ba ka Iran kam shim la teishu ya ki tiar ya le nuclear. Ka United Kingdom kala ailat ya ka United States ban pendon kam ya ki ketem jong ka nak benta ka jing ya kun ha ka Strait of Hormuz kat ba kadang banjur ba kam kwa setia ba kani kan lam sya ka jing ya kan at ka ba khamjur. Ka Iran pat ka lamaham ya ka United Kingdom ba kanum kersyan ya ki kam jong ka US Israel namar ba katma kan nangjur.
Abbas Arakchi, Menteri Korbari jongka Iran, ulamaham ya ka UK bahkan syak penhir keput lada ka kersan ya kam jongka US. Kani kalong ba ka UK kala ailat ya ka US ban penon kam ya ki ketem jongka. Ka UK kala ong ba kam kwa ba ka thma kan nang jur bat baro arliam mamla kila maham persyak bat berngem ban ter dagi misail. Ka Iran kala maham bahkan namailat lani kenran din lada ka Israel ka ter ya ki jingtei jongka dak bakam ba ka don ka jingtip ba bnia syapang kum kini ki jingtemu kat ba ka jingya kan an kanang jur presiden ka Iran ula penken mau ba ka ri kam kwa ban ya kan at bat ki wei ki ri muslim bat ukershan ya ka jingya trelang hagatan. Kisipai jongka United States kila ter ya ka wei ka jahait ka ba la suba ba ka day ka jahait ka ba khai drop hakatan mingi jongka Pacific bat hadin ba ka jahait kalangam la plaj im ya ki laingut nangta. Wat habala ter bon posien kumni nadu usnem arjar arpsan la ong ba kimshim la penduk pendam ya ka jing khai drop. Haka jingplo ding ke bajur haga wei ka karkhana shna tiar kali ha Daejeon South Korea. Kidon shipongut ki balayam bat san phukandai ngut ki bamsau kat basau ngut ki dang jar ngai. Ka jing yakun ya ka ding kadang ya chkaman kat baki bor penya ki dang wat ya ki bamsau bat bante la kam ya ki jingma ka balak ban mi na kani. Itu kilong kimat kublai.